Nga dap da ka jingkmen sa shisien ha ka por kaba mynta kaba ngi ïoh ban ïakren pat bad phi lyngba kane ka ktien kaba im kaba khuid ka jong U Blei. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba u khot ïa nga ba ngan ïalap ïa kane ka gospel, khamtam eh nyngkong eh sha ki jaitbynriew la jong, sha ki briew la jong kiba sngewthuh ïa kane ka ktien. Bad nga ngeit ba U Trai u khot ba ngan ïalap, nga ngan ïalap namar ba nga ïeit ïa phi. Ba nga ïeit shisha ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai. Ba dei tang ngam kwah ba kawei ka mynsiem ruh kan miss ïa kat kane ka jingkhot ka jong U Blei, ïa kaba phi lah ban sngewthuh ïa kane ka ktien, bad phi lah ban pdiang ruh ïa kane ka ktien. Nga ainguh lypa ïa U Blei namar ka jingmut ka jong phi ka la plie lypa, ka jingmut jong phi shisha ka long kaba la sngewthuh lypa. Dei hangta haba nga kren ïa ka ktien ka kham suk ïa phi ban sngewthuh, ka kham suk ïa phi ban pdiang ruh. Te dei hangta nga sngewnguh shisha ïa U Blei ïa kaba u la pynsngew bad ïai pynsngew da ki snem bad da ki spah snem ïa kane ka ktien, bad nga ngeit ka ktien jong U Blei kam dei shuh kaba long nongwei ïa phi. Ka Baibl kam dei shuh kaba long nongwei ïa phi, U Jisu um dei shuh uba long nongwei ïa phi. Nga ngeit phi la ïohsngew bad phi la ïohsngew. Bad dei hangta da ka mynsiem jong ka jingkmen sa shisien ha kane ka por nga pynsngew biang ïa kane ka kyrteng ka jong U Jisu ha kane ka sngi kaba mynta. Nga wan ban pynsngew biang ïa kane ka kyrteng ka jong U Jisu uba long halor ki kyrteng baroh, U Trai halor ki trai baroh. Ba nga da ngeit haba phi ïohsngew ïa kane ka ktien, ki ksuid ki phet ïap, ki bor jingdum, ki sheptieng, ki khyiuh, bad kita ki bor shisha jong u bymman, haba ki ïohsngew ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, ki hap ban phet ïap, ki hap ban kynriah, bad kita ki khmat kiba matlah kin peit, bad ki shkor kiba kyllut kin ïohsngew, bad kita kiba dkoh kin ïaid, bad kita ki briew shisha kiba ïap ruh kin im haba ki ïohsngew ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad dei hangta nga dap da ka jingkmen shisha ïa kaba nga ïoh ban pynbna bad ïai pynbna ïa kane ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba nga da sngewnguh shisha ïa U Blei te, shisha nga da sngewnguh ïa U Blei. Ba phi la ïohsngew bad ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Don ki jaka ki bym pat ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Don ki jaka ba ka kyrteng ka jong U Jisu shisha ka long ka kyrteng nongwei, ïa kaba ki briew kim pat ju ïohsngew ne kim pat ju bna ruh ïa ka kyrteng. Hynrei ma ngi ngi la ïohsngew ba ka dei ïa ngi shisha ïa kaba ngin pdiang ïa kane ka ktien, ba ngin pdiang ïa U Jisu Khrist, bad ïa kaba ngin ïoh ei ïa ka jingpynim. Bad dei hangta nga dap da ka jingkmen kaba khraw namar dang don shibun bah ha kane ka jylla ka jong ngi, khamtam ïa kiba lah ban sngewthuh ïa kane ka ktien kaba nga kren. Ba bun na pdeng jong phi shisha, shisha U Trai u ïeit bad u khot ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Wat nym kyntait haba phi la ïohsngew ïa kane ka khubor. Wat nym kyntait ïa kane ka ktien haba phi ïohsngew ïa kata ka jingkhot. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, haba phi sngap ïa kane ka ktien, nga ngeit phin ïoh jingkyrkhu ruh. Nga ai khublei ïa phi baroh ha kane ka por, naduh kiba rit naduh kiba heh. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ïa phi kiba hajan kiba jngai baroh. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba nga dap da ka jingsngewnguh shisha ïa U Blei ba nga ïoh ban kren pat ïa kane ka ktien sa shisien. Ba kane ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ïoannis lynnong ba 15 dkhot ba nyngkong ka ong, ma nga nga long u dieng sohweiñ uba shisha, bad U Kpa jong nga u long u nongsumar brisoh. Ka tnat baroh kaba ha nga ka bym seisoh u ngor noh, bad ka tnat baroh kaba seisoh u khlad ïa ka ba kan ïoh seisoh kham bun. Phi mynta phi long kiba khuid da kata ka ktien ïa kaba nga la kren ha phi. To ïaineh ha nga bad ma nga ha phi, kumba ka tnat kam lah ban seisoh na lade hi lymda ka ïaineh ha uta u dieng sohweiñ. Kumta ma phi ruh lymda phi ïaineh ha nga. Ma nga nga long u dieng sohweiñ, ma phi ki tnat. Uta uba ïaineh ha nga bad ma nga ha u, uta u seisoh shibun, naba khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Lada uno uno ruh um ïaineh ha nga, la ju bret noh ïa u shabar kum da ka tnat kaba ïap stai noh. Te ki lum ïa ki bad la bret ha ding bad la thang ïa ki. Lada phi ïaineh ha nga bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ïa kaei kaei ruh ba phi mon phin pan te kan long ïa phi. Ha kane la pyndon burom ïa U Kpa jong nga ba phi seisoh shibun, kumta phin long ki synran jong nga. Kumba U Kpa u ïeit ïa nga, nga ruh nga ïeit ïa phi. To phin ïaineh ha kata ka jingïeit jong nga. Lada phin sumar ïa ki hukum jong nga, phin ïoh ïaineh ha kata ka jingïeit jong nga. Kumba nga keiñ nga la sumar ïa ki hukum U Kpa jong nga, bad nga ïaineh ha ka jingïeit jong u. Nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ba ka jingkmen jong nga kan ïoh long ha phi, ba ka jingkmen jong phi kan long kaba dap. Kane ka long kata ka hukum ba phin ïa ïeit paralok hi kumba nga nga ïeit ïa phi. Ym don uba don ka jingïeit kaba kham khraw ïa kane, ba uwei u aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki lok jong u. Ma phi phi long ki lok jong nga lada phi leh ïa kiba nga hukum ma nga ïa phi. Nga ngam khot shuh ki shakri ïa phi, naba u shakri um tip ïa kaei ba u leh u kynrad jong u. Hynrei nga khot ki lok ïa phi, namar ïa kiei kiei baroh kiba nga la ïohsngew na u Kpa jong nga, nga la pyntip ha phi. Phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga la jied ïa phi, bad nga la thung ïa phi, ba phin ïoh ïaleit bad seisoh, bad ba u soh jong phi un ïoh ïaineh, ba kata kaei kaei ruh ba phi pan na uta u Kpa ha ka kyrteng jong nga un ai ha phi. Ïa kine kiei kiei ruh nga la hukum ha phi, ba phin ïa ïeit paralok hi. U Jisu u kren da kaba shai, u ong ba u tnat um lah ban seisoh khlem uta u dieng waiñ. Ka tnat hi em, lada kam snoh ha uta u dieng bah, ka tnat hi da lade kam lah ban seisoh. U Jisu u kren shai hangne, u ong ba u briew khlem U Blei um lah ban leh ei ei. U Jisu u ong, nga long ma nga uta u dieng soh waiñ. Ba lada phi snoh ha nga, lada phi snoh ha nga uta u dieng soh waiñ, kumta phin ïoh jingim, kata ka tnat kan ïoh jingim, bad ym tang kata, haba ka don ka jingim ka don ka jingseisoh. Ki sla kin mih, bad kumta ki soh ruh kin mih. U ong, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. U ong kumne, phi mynta phi long kiba khuid da kata ka ktien kaba nga kren. Ïa kaei kaba u Jisu u kren, bad la phi pdiang em, phin long shisha kiba khuid. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkhuid ïa ka jingmut ka jong phi, ka pynkhuid ïa ka jingim ka jong phi. Bad u ai ïa ngi kane ka ktien, haba ngi pdiang ïa kane ka ktien, ka ktien ka pynkhuid ïa ngi. Ka ktien ka ai bor ïa ngi. Bad nga ngeit kane ka ktien kaba U Trai u kren ha kane ka sngi kan ym long lehnohei hapdeng jong ngi ha kane ka sngi. Te dei nangta u Jisu u ong, nga nga long u dieng soh waiñ ba shisha, bad u Kpa jong nga u long u nongsumar brisoh. Bad u kren shai kane, u ong ba ka tnat baroh kaba ha nga ka bym seisoh u ngor noh, hynrei kata ka tnat kaba seisoh u khlad khnang ba kan ïoh seisoh kham bun. Kwah ban ong ïa phi, lada phi kwah shisha ban long kiba seisoh ka jingim ka jong phi em, lada phi kwah shisha ban don jingim, lada phi kwah shisha ban ïoh ïa kata ka bor, ka dei phi ban snoh ha u Jisu. U briew khlem U Blei, u tnat dieng khlem uta u dieng bah, da lei lei ruh un ym lah ban seisoh. Un ym pyrshang ban ïaid hi ha la ka jong ka lynti khlem U Trai. Ngi i kane kawei, ba u don uta u briew ba kwah ban pyndkut noh ïa ka jingïadei bad uta u dehkhun sarong awria. Kwah ban pyndkut ïa ka jingïadei na u kpa. Bad haba u la pyndkut ïa ka jingïadei na u kpa, ka jingim ka jong u, hooid, ha kaba nyngkong ka dang i biang, hynrei kata ka tnat haba ka la dkut, haba ka jingïadei ka dkut, kaei kaba jia? Kata ka tnat ka la long kaba ïap stai, ka jingim ka jong u i kumba un sa ïap noh. Hooid, u duh lut ka spah ka phew, kata ka jingseisoh baroh ka leit noh, ka wan ka jingtyrkhong, ka wan ka jinghiran ha ka jingim jong uta u briew. Ba kata ka dei ka jingshisha kane ka sngi, phi pyndkut noh ïa ka jingïadei ka jong phi na U Blei, kan ym don jingïapher ei ruh em ka jingim ka jong phi na ka jingim jong uta u khun sarong awria. Te dei nangta lada phi la sngewthuh, phi la pyndkut ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei, wan biang sa shisien. Nga kwah phin da snoh shisha ha U Trai, ba phin snoh ha ka ktien ka jong u. Kaei kata ka jingsnoh? Kam dei ba phi shu leit snoh ha uta u dieng, hynrei ma ka jingim ka jong phi kan snoh ha ka ktien ka jong U Blei. Bad na kane ka ktien ka mih ka jingim, na kane ka ktien ka mih shisha ka jingseisoh. Bad na kane ka ktien shisha ka mih ka jingkmen, ka mih shisha kata ka jingsuk, ka mih shisha kata ka bor. Bad dei nangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, kumba u dieng un ym lah ban mih khlem ka khyndew, ka long kumjuh u briew khlem U Blei un ym lah ban im. Kumba ka dohkha kam lah ban im khlem ka um, ka long kumjuh u briew un ym lah ban im khlem U Trai. Te dei nangta ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, snoh ha U Jisu. Kum ka tnat ka bym lah ban seisoh hi na lade, ka long kumjuh ka jingim ka jong u briew. Na lade kan ym don jingim, na lade ym don kata ka jingseisoh. Hynrei lada u don tang ha lade hi, kata ka tnat ka ïap stai noh. Ka mut ka jingim ka jong uta u briew kan ïap noh. Bad haba la ïap, bret shaei? Sha ding. Ka jingim khlem U Khrist ka dei ka jingim kaba ïap stai. Kam dei tang ba shu ïap ta ka tnat, hynrei ka dei ka tnat kaba ïap na tyllong na tynrai, kata ka tnat ka long kaba tyrkhong. Ym dei tang ba shu ïap te tang ha kaba kynja doh, hynrei ka ïap ka mynsiem. Lada ym don jingsnoh, ym don jingim, nga ong ïa phi. Lada ym don jingim, kam don ka jingseisoh. Kam don ka jingseisoh. Bad dei nangta u Kpa u ngor noh. Ha ka sngi jong ka jingbishar, un ngor noh ïa uta u briew bad un bret ïa kata ka jingim ka jong uta u briew sha kata ka ding. Te dei nangta U Trai u ong ha kane ka sngi, u ong, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Ïoannis ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 5, ka ong, ka kren shai, ka ktien jong U Blei ka kren shai hangne, ba U Jisu u ong, ma nga nga long u dieng soh waiñ, ma phi ki tnat. Uta uba ïaineh ha nga Bad ma nga ha u, uta u seisoh shibun, naba khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Phi kwah ïoh ka jingim, phi hap ban snoh ha u Jisu ho. U Jisu u long dieng sohwaiñ. Mih aïu na u sohwaiñ? Na u sohwaiñ ka mih ki sohwaiñ. Na uta u dieng sohwaiñ ki mih ki sohwaiñ. Ki sohwaiñ kim dei kiba kthang, ki dei kiba thiang. Te lada phi snoh ha u Jisu, ka jingim jong phi kan long kaba thiang. Kan long beit kaba kmen. Te dei hangta u ong hangne, nga kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ba ka jingkmen jong nga kan ïoh long ha phi. Bad ba ka jingkmen jong phi kan long kaba dap. Te dei hangta lada phi snoh ha u Trai, phi don ïa kata ka jingkmen, ba kata ka jingkmen kam dei kaba shiteng lane kaba shu jan dap, hynrei ka jingkmen jong phi kan long kaba dap. Full. Ka jingdap ka mut kaba long full, kaba dap beit haduh ha rmiang. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, phi don ïa u Jisu, ka jingim ka jong phi kan long kaba dap. Te dei hangta wat nym phet jngai kum khun sarong awria. Wat nym kwah ban kut noh ka jingïadei na u Trai. Wat nym phet jngai na u Blei. Te dei hangta kane ka sngi don shibun, kane ka sngi ngi ba phi jngai palat na u Blei. Phi sngew na ka jingim jong phi ka biang khlem u Blei. Phi sngew na ka jingim jong phi ka biang, oh, khlem u Jisu kam lei lei. Oh, phi sngew kata ka jingim ka biang eh. Hynrei kwah ban ong phi kata ka jingbiang ka dei tang shipor. U tnat haba la kheiñ em, ka im hi kata ka tnat katto katne por. Hynrei da la kham slem kata ka tnat, la ïohi ba khlem ka jingsnoh ta pleng ka dei beit tang ka jingïap. Ka ïap stai noh, ne kata ka tnat ka ïap tyrkhong noh. Bad dei hangta kaba bit ïa kata ka tnat kaba ïap ka dei beit tang ha ka ding. Kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat nym kheiñ shngaiñ ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi la ïohsngew ïa kane ka khubor, phi ïohsngew shaphang u Jisu em, wat ju jngai na u. Wat ju jngai, snoh ha u. Ïa ki hukum ki jong u, ïa ka ktien ka jong u. Shisha ïa kaei kaba u kren, ïa kaei kaba u batai, ngeit ïa kata, kohnguh ïa kata, snoh ha ka ktien ka jong u. Bad lada phi snoh da lei lei ruh phin ym ïap. Ka jingim jong phi kan long ka jingim kaba kmen. Ka jingim jong phi kan long ka jingim shisha kaba suk. Lada phi snoh, kin mih ki sohwaiñ, ki sohwaiñ kiba thiang kaba kren ïa ka jingim. Dei hangta kwah ban ong ïa phi, phi snoh ha u Trai, ka don ka jingkmen, ka don ka jingim, ka don ka jingsuk, ka don ka jingtngen. Ai ba ka jingim jong phi kan long kaba seisoh. Phi jngai, wat nym sngewrem, phi wan phai ruh, wan phai noh. Wat nym long kita ki tnat kiba shu snoh malu mala, kiba shu snoh i kumba snoh tang ba khlem snoh bha. Ki don ki tnat i kumba ka dang snoh hi tang ba ka dei kaba la kdiah kata ka tnat. Lehse phi shu snoh tang ha ka jinglong niam. Kwah ban ong ïa phi, kata ka jinglong niam ka jong phi kan ym lah ban pynmih ïa ki soh. Snoh bha ha u Khrist. Snoh ha ka ktien ka jong u. Wat pyni tang na shabar ba phi snoh, hynrei na shapoh snoh. Ai ba ka dohnud jong phi kan snoh, ka mynsiem jong phi kan snoh ha u Trai, ka jingmut jingpyrkhat jong phi kan snoh ha u Trai. Ba lada phi snoh, thikna ba ka jingim jong phi kan long kaba seisoh. Phin long beit ba phuh, phin long beit ki briew kiba itynnad, ki briew kiba mih kita ki soh. Ba kita ki soh, ki dei ki soh ïa kaba u Trai u da kmen eh. U kwah ka jingim jong phi, u ong nga la jied ïa phi, ym dei phi jied phi ïa nga. Te la kane ka sngi phi ïohsngew ïa ka khubor, dei u Trai uba jied ïa phi, u ong nga jied ma nga ïa phi, ym dei phi jied ma phi, nga la jied, haba u la jied wan beit. Haba u la jied ïa phi wan noh. Te dei hangta u ong ngan thung ïa phi ba phin long kiba ïai leit, ba kiba seisoh, ba ki soh jong phi kin long kiba ïai neh. Te dei haba u Trai u la thung ïa phi em, la thung ïa phi em, nga kwah ban ong ïa phi, ym don ba lah ban rat ïa phi. Phi nang piar kata ka jingkyrkhu, phi nang kiew shajrong ha kata ka jingleh kam bah ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Phi nang jrong ha ka jingïadei, phi nang ïar ha kata ka jingkyrkhu. Ha kiei kiei baroh phin sngew ïa ki kam bah jong U Blei. Te dei na kane ka sngi nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi, wat nym jngai, wat nym pyndykut ïa ka jingïadei ka jong phi na U Blei. Hooid, u Adam bad ka Im ki la pyndykut shisien, namar ki la leh pyrshah ïa U Blei. Ka jingleh ka jong ki ka pyndykut, ki khlem sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka jingbym shahshkor ka jong ki ka la pyndykut ïa kata ka jingïadei. Bad ka jingim ka jong phi ka long ka jingim kaba kordit shisha haduh katta katta. Te dei ta U Jisu u la wan pat ban khot ïa ngi ba ngin snoh ha U Blei, ban snoh hi ha U Jisu uba long uta u dieng sohwaiñ. Haba u la khot, wat nym kyntait, wat nym phet, wat nym ong ba ka jingim U Trai ka long boring. Ka jingim ba ka pyrthei ka long boring, ka long kumjuh shi kumjuh. Te haba ngi shakri U Trai ka thymmai man la ka sngi. Kiei kiei ba U Trai u leh kumjuh, leh kumjuh, kumjuh. Sngewtynnat ba U Trai u leh em, ka pynthymmai, ka ai bor ïa ngi ba kata hi ka long shisha ka jingim kaba seisoh. Trai, kyrkhu ïa phi kane ka sngi, da duwai ha kane ka por mynta. Trai, nga ainguh ïa me Ïa kane ka por ko Trai kaba kordor, ba kine ki khun ki jong me Trai ki ïohsngew pat sa shisien ïa kane ka ktien. Haba nga kren ki ïohsngew bad ym tang ba ki ïohsngew hynrei kin da ïohsngewthuh shisha ïa ka ktien ka jong me. Ba ka ktien ka jong me Trai shisha kan ai bor ïa kine ki khun ba kin wan pat sha me. Da ki la jngai ma kane katno katno Trai, kum khun sarong awria wan phai biang sha la u kpa, phin wan phai sha u Jisu. Kam pher phi la jngai katno. O shisha ki jingsngewbha jong ka pyrthei ki pynjngai ïa phi. Kita ki jingkwah brai jong ka khmat, ki jingkwah brai jong ka doh, ki jingsarong thala jong ka jingim ka pynjngai ïa phi na U Blei. Hynrei ka sngi phi la ïohsngew na ka khubor, pynrit ïa lade, pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Phai noh sha U Blei, snoh ha u Jisu khnang ba ka jingim ka jong phi kan long ka jingim kaba seisoh. Namar khlem u Jisu ka jingim jong phi ka long kaba ïap. Ka kam long ïa phi kane ka sngi, khlem u Jisu kam myntoi ka jingim ka jong phi. Khlem u Jisu phin ym poi sha shaei ruh. Khlem u Jisu ka jingim jong phi kan long beit kaba babe, kaba kordit haduh katta katta. Snoh ha u Trai, ma u long ding sohwaiñ. Na phi in pynmih kita ki sohwaiñ kein. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Ka jingthiang ka jong u Trai kan wan, ka jingbang ka jong u Trai kan wan. O da shisha kein Trai nga ainguh ba nga me sngew kane ka jingduwai, me pynkhiah ïa ki khun ki jong me. Ha ka kyrteng u Jisu nga duwai. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi ho. Ngin sa ïashem pat lashai ka sngi ha kawei pat ka khubor jong ka khubor step. Amen.